ka St.Vianney Higher Secondary School Solait Ribhoi District kan Pynlong ika program peli perda ika jingra ki Jubilee siar jong ka school Haka khat 12TARIK Rymphang hajar arpuwei jaka kan long hamadan yelek kai jong ka school kapor sedang ika program kan long nadu kapor khatwei baje menstep ter hadu banadep ka program Haka ne kasngi on one ban sakhi bat ban play perda ika ne ka Jubilee siar da umentri badai page ika pule ka puthi haka jella upa lakman rumpui harangkat ka jinga donlang UMLA ka mahoti constituency upa da sakhet bhalamare Bad UMDC ke mahoti constituency ba Charles Marngar. Komta na kaliang kinoyelam jong ka St.Vianney Higher Secondary School. Langba i headmaster i Father S. Khongshay. Isngobha banyawere pi baro kiriurang ba bat kilong kami. Kibadai ki khna school barem jong ka St.Vianney Higher Secondary School. Ba pinya poi khnang siya kateka program. Khnang ba ka jingtmu jong ka school kan long ka ba job. Khublai shibun.